Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Hill State People's Democratic Party ubak ki pipangyang ulong ba ka jingmi ki sengriu lom nadu menchwa kom ka APCC ka HPU ka PDIC bat ki wei kimi bat ki ja no henre ka bane hadu menta ka de ki HSPDP ka batam saus nam ya ka jela Meghalaya ka jingyate bane trelang jong kini ki atli ki seng kata ka HSPDP bat ka UDP kalong banang panjani ki sengriu lom Ulang ba kajingdan jong giwe ki sengriu lom bathamai ru kabyang hanrei kim tep yo le sia kani ka jingete kamlam sha kaban yetri lang batwa shadu kata kaban yetri lang kawe ulang ba kajingete lok kam kta eki hanrei na kabanta jingmentoi jong ki patba ki haban yetri lang bat kani kan long ka jingmentoi ka bakraw ulang ru ba kadan kaman pene ka RDA house name ar hajar khatphra kaladan ka jingetre lang hanrei ha ka election MDC kilaya karen bat ka RDA kan ne Henry ha ka election kila sya lat no ha ki kaptu kat ni ki badang dan ka jinge panbet bante soalang barbanya perkhat kaliang ha ka jo korukam ke HSPDP ka thrang ban le Henry ka syong ha ka UDP kumno kan le HSPDP kadang ap ya ka jinge kran hapo ka RDA Henry ka HSPDP ka thrang ban dan nang hapo ka RDA lakin dan tang arseng ni bat ki wei ru ni nadu ka General Council CC ke bangi longsen lagi ni ke brai bradap ni ong bangim somdon kenu ke jingtung ke SPDP ban kidi no ban pendukut no ya kan bengi iben ban ke kubon ni ke ong ba ni ai la ka jong tu kata ke jingkren manu bakren ni kata namtit rengi ke SPDP ram tak ni ban ong ya ka jinge dai jongi bat ki jinge dai side by side jongi ke parti dulu kolong kanton kadang kampelat ban pene ya ka adi Tenrei kan ya pen kendiat namar ba haka sema de kat pra kala don ru ke People Alliance ke po ba don Dr. Don la ba kwai dua rublei bari ba dan untuk po presiden juga parti jungi tenrei ni pada haka MDC ni le kumni ai ke RDA kan ne tang ba ya ka jing ya le check election haka tu MDC ni la ya keren ba tu ke por ngin shalai lui bai like no tang hang no ko badon ka jing perkhat kum ka alliance pada ngi te song ye ka jing jan jongi ngi don ka benta ban ya perkhat lang la ni ya perkhat kalian te ya ka tang la le ka MDC election bada te ka jing thu jongi ka SPDP mtaru akan nong tu ku mangila ya practice ka mo hang no ka ba ngi don periye ka dit ngi don ka bala People lepa ban ye nang tau ta em kam don chuka People Alliance te ka alliance akan ne te kataru ka syong sa ka UDP la ka smude ban ong kanam pene syu ne kanam pene ya kata ngaru ng parla ban ong na marba ni na up ya ka ba kin khot ya ka jingalang jong ka RDA ba kin krem tenre na ka banta ka parti SPDP ngi ong ba ka jingdon ka alliance ko don kam jong ki parti lu langi don tang parti ni la ban don sa ki weru ka basyong ka basya ka por ba ka kam kre ban don te kata ka de ka jimut bat kajing perkhat jongi ke bangila mi naka parti SPDP tang baya ka bandon ke People Alliance pada ya kata te kumulong mentale le ngi ladang declare ke kandidat ala jong halong thik kum goto bangila le aka MDC election uladam ite lok kamdon ke jing kta yangi hoi kala banon hni tai tenrei la ka banta ka larger interest jong ke jaiben reu pada hi man ong ba ka aim ini ki isu ki baki parti dulum ki don ban yada ki don ban service yo pai ba namar ilong keju ka ideology jong ka regionalism party te ngiyui ba ka kala ka don sha kata ka jintelang kalong sha ka jimutai ka bakraw ki pai ba jong jala but kindon ro ki ki banta ki khat ki ba habang ya thawlang ka sarkaru kadon hi ke jimuntoi ki pai ba namar bale ba shakaju ka thong ki parti lu ki ne trelang i ki ju ki jing thung ki ba ya long similar ki long family ore asngo ba kadon ka dor ka kham ha namar pi ong ka ba ong ru ka ideology jong ki regional parties ki long yesriem mo ye phetang ni tai but ke ya phet pat jangai ba na ki ideologies jong ki national parties on ki parti lu ngakan mau ke jing kren jong iwi doctor don mo ai kin exercise kata mor ki don na ke jong hi ke baw hatam pi
kum kari India jungi don kata ka syakti jong ka demokrasi pi ka kata ka jing snow jungi brio ka don bat ka jing kwa jungi brio ki habande jing mi jong kini ki parti dulu ya mi bon ma ban shwaru beling klen no ka APCC kubun kong ai mo bate song ni ka jano hading to kawan saka HPU hang tu ki don saka PDIC hang tu ki wan saka MDP hang tu ki wan saka PDM but kita no sugi giwe ki ba mo im la ban jer teknot tre ka bukut hi ki ba khamne hadu menta sanpo south nem waring dan kham khuna ki numi khmaru nila don ka SSPP kum go oldest regional party about tam south nem ni jila me kale ya te nangta ka wan sakni ga United Democratic Party kumot jongka UDP ku yo te ka jing sha ka jing te ka jing ye trelang jungi ni ga party ka thau hi staban nang panjan susu mo ya ka jing da nang party dulu wat lang ngim patla ban unify le ni ban ong tanggawe ka party pi kata ka di ka jing stang te na kata ka daw ni ong biang ba don kam ban dan alliance te na kata ka daw ka jing don jing we ki party dulu ba thamai ru kan biang hi bale kam biang ten re even tip ba kitaru ndakil experience desi kata ka jing yelong alliance jungi kan kham long ba don kam ba ka yelam sa ka jing ya trilang nengkong desi even tip hadin pada kan wan sa ka jing trilang